Joint Action Committee on Social Elements kaba kynthup ïa ka KSU, Synjuk Seng Samla Shnong, HYC, HITO, FKJGP, HANM, Seng Longkmie Mawkyrwat bad ka VDP Mawkyrwat, South West Khasi Hills District, ki la leit ban ïakynduh ïa ki rangbah jong ka san kur, kynthup ïa u manager jong ka san kur, Rikynti Chyne Nonglang, bad Mawkyrwat Hat, ban ïaphylliew jingmut halor ki katto katne ki mat kiba donkam halor ban pynbha biang ïa ki ïing jah hapoh ka ïew, kiba kylla long ki ktem jong ka jingsniew kiba bun jait, ban kyrpad bad kyntu ban thaw ïa ki lad ki lynti kumno ban pynbeit ïa kane ka bynta, ban buh ïa ki street light ha ki jaka ba dum ki bym shngaiñ, ban buh noh da ki pulit san kur, kumjuh ruh ban wanrah ïa ka khuid ka suba hapoh ïew Mawkyrwat da ka jingtreilang jong baroh ki nongshong shnong, ki nongwan ïew bad baroh ki nongshong dukan hapoh ïew Mawkyrwat. Haba ai jingkren, u Bah J.F. Ïawphniaw, Chairman jong ka Joint Action Committee, bad u Bah Wallam Syiemiong, Advisor, ki la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki rangbah san kur ba ki la pdiang halor kine ki mat ïakren ba la wanrah da ki kynhun trei mon sngewbha. To, haban ko nga so ban ai khublei ïa phi ki media person kiba la wan ban shim ïa kane ka bynta kaba ngi kwah ban ai jingshai ha kane ka por. Te na ka liang jong ka Joint Action Committee on Anti-Social Elements jong ka South West Khasi Hills District, ngi la hadien ba ngi la ïa ïaid shakhmat ïa kiba bun ki bynta ha kaba ïadei ha kine ki bnai ba la dep, haba ïadei bad ka jingïakhun ban rat dyngkhong ïa ki jingsniew hapoh ka dong ka aiñ Mawkyrwat bad ka district hi baroh kawei, ha kaba khamtam eh ha kaba ïadei bad ka jingïakhun ïa uwei u jingma uba khraw ne u jingdih uba shyrkhei tam u dei u drok. Te halor kane ka mat ngi la ïa ïaid shakhmat bad ngi la shim ruh ïa ka rai ha ka general meeting jong kane ka Joint Action Committee on Anti-Social Elements ba ngi wan ban ïakynduh, ban ïasyllok, ban ïaphylliew jingmut da bad ban ai ruh da ka jingthoh ha kaba ïadei bad kane ka kam. Ngi la wan mynta ka sngi ban ïakynduh ruh ïa u manager jong ka san kur bad ïa ka executive committee hi, ïa ki rangbah jong ka san kur baroh kawei mynta ka sngi hapoh kane ka office ka jong ki, ba ngi ïakynduh halor ki katto katne ki mat kiba donkam kaba ngi kwah ban ai jingmut bad ngi kwah ban ïoh jingshai, ngi kwah ban ïasyllok bad ngi kwah ruh ban ïa wanrah ïa ki lad ki lynti kumno ban ïatreilang haba ïadei bad kane ka bynta. Te ka bynta kaba nyngkong ka long ba ngi kwah ban ïakynduh ïa ki ban pan jingshai bad ban ïoh ïa ka solution kumno ban weng bad ban law ïa ka jingdon bun tylli jong ki ïing jah lane ki dukan kiba sah ryngheng hangne hapoh ïew bad ki dukan jah ngi lah ban ong lane ki dukan ki bym don mano mano ba sumar, ba peit, ba khmih, hynrei ki la kylla long pynban ki ktem jong ka jingsniew ba laiphew jait. Te ngi la wan ban ïakynduh halor kane ka bynta bad ngi la ïaphylliew jingmut shibun bad ngi la ïoh ruh katto katne ki solution lane ki lad ki lynti kumno ban leh bad ngi la ïa buh por bad ngi la ïa ai por bad ha kylleng jong ki kin sa shim ïa ki lad ki lynti bad kin sa pyntip ïa ngi bad ngin sa ïa pynbeit ïa kane khnang ba kita ïa kane ka kam jong ka jingsah ïing jah jong ki dukan baroh ka liang ka san kur kan shim ïa ka bynta kumno ban law ïa kane bad kan sa pyntip ruh ïa ngi ïa kiei kiba donkam ban ïatreilang. Long ngi kwah ban ïakren ruh haba ïadei bad ka khuid ka suba. Haba ïadei bad kane ka khuid ka suba balei ngi kren, namar ngi sngewthuh ba bunsien ki jakhlia kiba napoh ka ïew ki poi shaduh surok, ki poi shaduh sha ki lynti ïaid, kiba ktah ïa ka ïaid ka ïeng jong ki briew, khamtam wat haduh shi Sunday ruh kine ki jaboh jaban ki dang shlei surok. Lane ki briew kiba wan nabar ha kino ki por baroh, kiba wan kylleng, kiba wan donkam shane, lada kine ki jakhlia ki mih surok ka long ka jingjia burom haduh katta kaba ktah shisha ïa ka burom ka akor jong ka ïew Mawkyrwat bad jong kane ka dei ka headquarter jong ka district, ka ktah ïa ka burom ka ïew. Ngim kwah ban ïohi ba kine ki jakhlia jakhlait kin mih kin poi shaduh surok. Bad ïa kane ngi la ïa shim lang ïa ka rai ba naduh mynta ka san kur kan hap ban shim ïa ki kyndon kiba tyngeh ba kan bthah ïa baroh ki nongshong dukan ba ki dei ban lum ïa ki jaboh jaban ha ki byrni lane ha ki bucket kiba sngewdonkam ba kim dei shuh ban leit theh ha surok bad ki dei ban buh bha hapoh ki dukan ki jong ki bad lada la don uba wan, man la long ka ïew ka la buh ïa ki briew ban lum. Lada don ki nongwan lum ïa kine ki jakhlia kin sa shu shim ban thep ha ka kali. Ïa ka kynduh jong ngi ka long ba ngi kyrpad ïa ka san kur ba kan buh noh ïa ki bor jingshai, bording lane ka bor light ka ban ai jingshai ha kine jaka kiba long dum, kiba bym wanrah, kiba long, ba ka bym wanrah ïa ka jingshngaiñ ïa ki nongthied nongpet, ïa ki kynthei khynnah lane ki nongwan ïew wan hat ha ki jaka ki bym don ka bor jingshai. lane ka light. Bad ïa kane ruh khamtam ki don ki jaka kiba ngi la ong naduh mynne, la pynpaw khamtam ba nyngkong ba ki don ki jaka ba sah ïing jah bad ka bym don ruh ka jingshai. Bad ïa kane ngi la tyrwa ruh ba ïa kine ki jaka kiba don kaba jingbym shngaiñ ba la sah la dei ban pynbeit noh bad ka dei ban don noh la ka dei kaba sah doh lane kaba sah jhur lane kaba sah kwai ne ba sah tympew, kan dei noh ban long kum ka normal market, normal ïew, khnang ba kine jingsniew kin jah noh da kaba kan long kum ka ïew ka hat kaba dei ban, ym dei ban sah kumto ban shu long tang ka ktem aïu aïu. Kata bad ka jingdonkam ïa ki light, na ka liang jong ki ki la ong ba ïa kane ruh ka bynta kin sa shim ban ïa pynbeit bad ki trai dukan bad lada ka donkam da kiwei pat ki bor ban ïoh ïa kane ka buh jingshai. Na liang jong ki ruh ki la ong ngin sa shim ïa ki sienjam ban khat bad kin sa ai jingtip. To ha kaba ïadei bad ka bynta kaba lai, kata ka dei ka jingkyrpad jong ngi ka long ban buh ïa ki pulit, pulit ïew, uno ki pulit jong ka Samko. Te ïa kane na ka liang jong ki ki pynpaw ba ngim lah. Bad namar ka ktah ïa ka, lada ngi buh pulit ki ktah ïa kata ka jinglut ka jingsep ka jong ki. Te ïa kata ngi shu sngew ban kyrpad na liang jong ngi ka komiti pat, wat ngi ïakren mynne ngi syllok ba la long kaba lah sngewbha leh ïa kata. Da phim lah ban leh ïa kata sngewbha buh noh ïa ki nongpeit khmih lane nongpeit nguh, ki guardian jong ka ïew. Bad kita ki guardian jong ka ïew ki dei ban peit ba kano kano ka jingsniew, kano kano ka jingleh ki kam kiba ym ïahap, ki dei ban pyntip sha ki dei ba ki bor ba dei ban pyntip. Kata ka dei ka jingïakren jong ngi. Bad ka ha kajuh ka por na ka liang jong ngi pat ngi sngew ban ong ba haba ka ïew ka dei kaba don ka jingmih ka jinglum, ki jinglum ki jingmih kiba don bad ka jingpynïaid ïa ka ïew ha baroh khoit, lane ka jinglum jong ki ïa ki jingmih baroh na ka ïew ka don la ka jingmih, kam dei ban kut tang ka jingmih, ka dei ban don ruh ka jingpynbha. Kata ka dei ka message na ka jong ngi ruh ngi sngew ban pyntip. Namar ka ïew ka dei ka don, kam dei ban kam don jingmih, ka don la ki jingmih. Na ka jingmih ka jong ka kam dei ban kut tang jingmih, ka dei ban don ruh ka lynti ban pynbha. Kata ka dei ka jingkwah ban kren lem. Haba ïadei bad katu ka kam kaba lai pat, kumba long mynne ba ki ong ngim lah ban buh pulit namar ka ktah ïa ka jinglut jingsep ban siew ban bai bnai kita ter ter. Te hynrei ngi la kren ba wat la phim lah dei ban don ki nongpeit ba kam dei ban mih kino kino ki jingsniew. To ïa kata te ngim lah ban ong ba phin ym lah, ki dei ban lah ban peit ba kan ym don kano ka jingleh ïa kino ki kam sniew hapoh ka ïew. Namar kan dei ka ïew ka jong ki. To ka jingpynïaid ka jong ki. Te ka khuid ka suba ruh kumto kumba ngi la ong ba la rai, ki ruh ki la pdiang ba kin hap ai jingthoh ïa baroh ki dukan mynta ban lum ha ki byrni lane kino kino. Bad sa kawei, ha ki por ba mynshuwa baroh kam pat don ka kali kaba na ka liang jong ki ki dang tang ka bor jong ki. Mynta ka na liang ka District Council, na liang ka ki bor jong District Council lyngba ki MDC jong MDC, local MDC jong Mawkyrwat, ka la don ruh ka kali ba ki la aiti hapoh ka Samkur. Bad da kane ka jingïarap jong District Council ruh ngi sngewbha shu burom bad ka Samkur ka dei ban treikam ryntih khnang ba kita ki jakhlia jakhlait kin dei ban poi, kin ym poi sha surok, kin poi sha kane ka jaka ban. Bad ka la don ruh ka jingïa ai jingmut, ka jingtyrwa ba ïa kane ka rot tholong, kane ka jaka ba baroh ki jakhlia ki la tuid lut hangto. Ïa kane ngi la tyrwa ba ka Samkur ka dei ban wad lad lynti ban fencing ïa kato ka jaka. Ban fencing noh ïa kato ka lain khnang ba kan ym ktah ïa ki lum ki wah, ïa ki lyngkha ki risai jong ki briew kiba hangto hapoh jong kato ka area. Halor kite ki jingpyntip bad ki jingïakynduh jong ka Joint Action Committee on Social Element kiba ngi la wan buh hangne u manager Samkur. Te ka la long kaei kaei kaba ïaid beit kaba ïaid ryntih bad ngi sngewnguh ba u manager Samkur u la shim khia na ka bynta kane. Te na ka liang jong ngi, te na ka liang jong ngi ha ka jingïatreilang jong ka KSU, ka Seng Samla Shnong jong ka South West Khasi Hills, ka Synjuk jong ki Seng Samla Shnong, ka HYC, ka HITO, ka FKJGP, ka HANM, bad ka VDP Seng Samla Shnong Mawkyrwat. Te ïa kane ngi la leh bad ngin ym shong thait ban rak jingkhong ïa kine ki jingsniew kiba don ha kane ka shnong ka thaw Mawkyrwat bad ka South West hi baroh kawei. Te tang kine ki kyntien ngi sngew ban pynpaw hangne ba lada don kino kino kiba ïaleh pyrshah ka seng kan ym ïehnoh bad kan ym shong kli kti bad kan nang ïaleh ïa kine ki jingsniew ban pynduh ha kaba kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, wat la ka district ka dong ka dang lung, hynrei kine ki jingjia ki la nang khraw na ka por sha ka por. Te ngi pynpaw hangne ba lada don kino kino kiba ïaleh pyrshah ka seng kan ym ïehnoh bad ka dei ban shim ïa ki sienjam kiba tyngeh. Ki ba donkam ta. Kata ka long ba ka jingïakynduh jong ngi hangne kin wan ka long hooid ïa kita baroh ki jingsniew kiba don ngi sngewthuh. Hynrei kaba kongsan tam kaba ngi wan ka long ban ïatreilang khnang ban rap dyngkhong kumba ngi la seng ïa kane ka Joint Action Committee on Anti-Social Elements. Hynrei kaba kham kongsan ka dei ban ïa peit lang ban lang ba u drok u dei ban pynduh, um dei ban ailad ba une u drok un nang ïai saphriang sha baroh ka, sha ïew ka hak lane sha baroh ki ka district jong. Kata ka dei ka thong kaba ha khmat. Kine ruh ki don ka jingïadei lang namar na kiwei kiwei ki ktem kiba jingsniew ki ïoh jaka ruh sa kane ka bynta kaba ban ïadih lane ban ïaleh ïa ka kam ha kaba ïadei bad ka jingdih drok. Ta ka daw ka target ka baroh khoit ka dei ka bynta ba khmat ruh ka dei na ka bynta ka jingïakhun drok bad kine ruh ki dei ki bynta ban ïa ki dei ki ju. Te ngi sngewtynnat na ka liang jong ki ki la pdiang ïa ki jingïa jingmut bad ki ong ba ki ong ngi sngewtynnat ïa kine ki jingïa jingmut. Hynrei ngi kyrmen pat ba kine ki jingïakren kim dei ban shu kut tang ka jingïakren, ki dei ban long kam kham kloi. Tang kata.